Kenyau Trip Youth Council Mouth Ration Circle, hakajing yalam ju Presiden Keseng, usamla Shembor Langren mentagasngi kaknai terik ubanai risau harjar puar, kelayo penhiar senong stone bani kendu ika kli do jong ke tenat ke kot ke kia ke District Medical and Health Officer, ban pisngau halor ke jingbam dan ke doktor hapo markasa PHC, mentala arti utam, bat kani kelabu jing shibu ni kipai ba jong ke thai markasa, kamdam gitik bapang mensau baru ikilong kemi barmed. Nakalian juga sengkelong banadu bu doktor Lamino nak ketik hospital hadu menta ketik hospital kala thli klam dan chu bawan ban shimti hakajaka jong tu doktor bakani ke jingbom dan chu doktor kabu jing shibu ni kipai ba bawan ban pha sumar haketik hospital. Nakalian ke jongi ni hadin bangi layo ya ka jingtip bat ni tip hi bat ni i leng ba dalagi jongki khamat ya ka jing jongki pajba khamtam ki nongpang bawan bansim dawai banwan syak sumar hangte ha markasa PHC namar da ladangam bakla naduk ka laiterik jong mentau benai ba i doktor ibadan borbor hangte ilami nakate ka jaka i smar nakamta ban pentebet ya ke jingpole ki jong i te kate ka jaka hadu menta kala long thali TPI kate ka hospital hangte kade ka 24/7 bat ngi i ya ka jing ke jong ki pajba la da kimdon doktor watang sisngiro tirai ka basngusi kalong ba hadu menta nakaliang ka gomen hadu menta la yaj palat artio ti umdon doktor umdon nong sumar hakte ka PSC hospital kumalong menta kidan tangki staff nurse bat ki wei pat ki staff jong kate ka jaka i sumar ti halor kini kanong rem nakaliang jong ikum ka seng ngidap da ki jing khya bat ngi iro ya ki jing ki jong pajba nakupor sakupor bat kidon bun ki kes ki ba kiba kidon kam ya kajing sumar na ketika jaka sumar hanre hakajing bom don doktor kumul watang ikis ibarit ro ya haban transfer na sete sya mairang sibil hospital te kajing kejong pajba kapulong yang ikum keseng bangin nomla ban susong kriti hanre mata kasni kat kandai tarek iwan ya kaban kendo sundon ya di District Medical and Health Officer jong ke West Kazil iba dang in charge menta hagbere bar ketika markasa PHC ban pensengau halor kene kejing jong katai ka PHC te hagajing karan ke jongi kum kinoilam jong kaseng bat i klidu jong ka department jong ka kya nakaliang jong i long ba ilasim kya ya kene kam bat menta kene kam kali yai skman bat nakaliang ke jong i kum inoilam jong ka kum i klidu jong kene ka department jong ka kya jong ka district i bar koi kila forward ro ya kene ka kam sate sya director hangte Shillong nagamenta ban le don kam te nakalian jungi kum kaseng ngi kermen ba ka jisim khya jong ka District Medical and Health Officer le se kan wanra bat kan wang no sndon ya gijing jong ki pajba ki jongi hangte hamarkasa ha ka ba nidan tang kate ka markasa PHC hi ka ba ai jing sekri ya shibun teli kisnong bat ki pajba ki babun ba ki sanya na ka ka jakai sumar te namar kata nakaliang kejungi kum kaseng ni snoban penpor sakwe bat kata kalong haga badai bat kinong mi kmat kejungi ni haban pensau ya kan ha kinong mi kmat kejungi bat lengba jong pi ki press bat ki media ni pha ya kan ka khubor ni pha ya kan ka jing petip syau lokal MLA jongi ba broading nong sik bolong kum menteri wai na ki menteri jong ka sarkar MDA te bon sobha ya kaban sim khiak loi ya kene kejing jong ki pajba jong ka than markasa hi bar koi halor kejing bomdon ya u doktor ban pek nong pang ha kate ke jaka sumar tinamar kata nakaliang jongi kum kaseng sa chisin pat ni kentu jur ya u lokal MI jongi bon subha ya kaban sim ya kejing kli bat ban yarap lang nakapta kene kejing jong u pajba jong kate ka than ke jongi